khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Seng Kmie lyngba u Bah Tyllibor Swer, haba kren sha ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad ka jingshah kynthoh ki jaitbynriew Khasi bad khamtam ka thaiñ Sohra, u la ong ba na ka liang ka seng ki la phah ïa ka kyrwoh kaba shai sha kito ki briew kiba kren kynthoh bad kren beiñ ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei halor ka jingïap jong u Raja Raghuvanshi ha Wei Sawdong, Sohra, bad ka jingjah rngai jong ka Sonam Raghuvanshi, ha kaba mynta ki la lap noh bad kem noh ïa ka Sonam Raghuvanshi kaba don kti ban pynïap ïa la u jong u kurim lem bad ki lai ngut ki shynrang kiba dei ruh kiba nabar ka jylla Meghalaya. U la ong ba kum kine ki jingkren ki ktah mat ïong shikatdei eh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla hi baroh kawei, khamtam ïa ka thaiñ Sohra, namar ba kane ka rukom leh jong ki briew, khamtam ki lad pathai khubor kiba na kylleng ka ri kiba la kham paw, kiba la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka thaiñ kaba bun bha ki nongleh kam sniew. Ka seng halor kane ka la pyrshah jur khamtam ïa kito kiba kren kynthoh khlem ka nongrim bad ban pyrta ruh Meghalaya Murdabad, bad ka dawa ruh ba ki dei ban wan ban pan map ïa ki nongshong shnong ka thaiñ Sohra. Shuh shuh u la bynrap da kaba kylli kumno kato ka briew ka ïoh ban mih, bad ong ba ka dei na kane ka daw ba ki entry exit point kim treikam bha, bad ka sorkar ka dei ban shim khia halor kane bad ban peit pyrman bha ha ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla, ban kylli la ki dei ki nongwan jngohkai ne la ki dei ki nongbuhai shnong sha kane ka jylla Meghalaya. Na ka liang ka seng HNYF hi, ngi phah kyrwoh kaba shai khamtam sha kito ki briew kiba kren beiñ ïa ka jylla ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingïap jong kito ki arngut ki tourist kiba wan kai shane, bad ka jingshah kynnoh ba ka Meghalaya, khamtam ka thaiñ Sohra, ka dei kawei na ki jaka kaba bun bha ki kam sniew. Hooid, ka la ktah mat ïong shisha hi khamtam ïa ki thaiñ Sohra bad kumjuh hi ruh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kane ka rukom leh ka jong kine ki briew, bad khamtam ïa kito ki fancy media, ki national media kiba la pynpaw hapoh press ba ka jylla ka jong ngi ka dei kata ka jylla kaba bun ki kam sniew. Ngi pyrshah ïa kata bad ka jingshisha ka la wan, mano ba dei, mano ba leh. Bad ngi dawa ruh ïa ka jingpan map khamtam ïa kito kiba kren beiñ ïa ka jylla ka jong ngi, bad ka jingpynpoh ka jong ki ha kaba ïadei bad ki briew ka jong ngi. Ki la kheiñ beiñ sha kaba palat da kaba pyrta Meghalaya Murdabad. Ngi dawa ïa ka jingpan map na ki ba kin wan shakhmat ban pan map, khamtam hapoh ki thaiñ Sohra. Namar na ka liang ka jong ngi hi, ngi la dep ban ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad ka kam ban khynra ïa kine ki briew kiba wan nabar. Ym ba ngi pyrshah ha kaba ïadei bad ka tourism, hynrei ngi pyrshah kum ïa kine ki jaitbynriew. Ka jingpynkhih ka jong ngi ha kaba ïadei bad kato ka issue hapoh Umtnga ka dei ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te lada phi peit bha, ka jylla ka jong ngi ka la don lypa ka aiñ. Ngim donkam ïa kata ka policy, ngi donkam ïa kata ka aiñ. Kata ka aiñ ka dei ka MRSSA. Ka MRSSA ka la kren shai ha ka section 18, ka clause kaba ka E. Ka ong ba kine ki entry exit point kiba don hangthie ki dei ban lum ïa ki kyrteng briew kiba wan rung shane, la ki dei ki tourist ne la ki dei ha kano kano ka bynta. Ki tourist kim ong tang kita ki tourist kiba wan shane ban wan peit kai, ki don la ka jong ka jong ka bynta. Ki tourist kiba wan lyngba ka jinglehkai, lyngba ka sports, lyngba kiwei kiwei ki bynta ki don. Hynrei na ka liang ka government hi haduh mynta ha kaba ïadei bad ka MRSSA kam shym la pyntreikam. Bad haduh mynta ruh kumno uto ka briew haba shisien ba la don kata ka entry exit point, shuwa ba kin rung ki hap ban pyn entry ïa lade ba ki wan kum kita ki nongjngohkai pyrthei. Kumno kato ka briew ka ïoh mih? Namar ba ka entry exit point kam treikam. Te ka government ka hap ban pyrkhat bha. Ha ka por ba ngi ïaid ha kaba ïadei bad kane ka issue, ka jingkynthoh kaba bun. Ngi sngew lyngngoh shaei jia kito ki nongïalam jong ka tourism kiba mih shakhmat ban pynshai ha kaba ïadei bad kito ki kam ba ngi khynra ma ngi. Shaei ki jia ha kaba ïadei bad kine ki jingjia. Kine ka tourism ka la long kum kawei ka lad ban plie ïa ki ban wan ban leh ïa ki kam sniew hangne. Ka tourism ka la dei kata ka jaka ban ong ka crime spot. Ha ka kyrteng jong ka tourism ki wan ban shang shane, hynrei ki pynmih da kiei kiei kiba ngim lah ban pdiang. Bad ka jingshah kynthoh ka la ïa ki briew ki jong ngi. Dang mynne mynstep nga ïohi ïa kawei ka statement kaba u hynmen jong utu u briew ba la khlad u ong ba ngim pat tip ïa kaei kaei, u dang blame beit haba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei em. Mynne dang mynta shen ngi ïohi ïa ka news ba ka la kubur katu ka briew ba dei ma ka bad kita ki lai ngut ki briew kiba la pynïap, ba la shim ïa ka jingim jong u lok jong ka. Hynrei kine ki briew kiba nabar ki wan shane ki wan ban kynnoh kylla ïa ngi. Kynmaw, ngin ai da kawei ka kyrwoh kaba shai. Phi wan shane, phi wan da ka burom ka akor, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Phi wan shane, phi ïaid tam ne phi ïaid lait na ki briew ki jong ngi, ngin ym shah da lei lei ruh. Ngi buh ïa ka kyrwoh ruh sha ka government ba ka dei ban peit pyrman bha ha ka jingrung kyrthep jong kine ki tourist. Namar ngim lah ban identify la ki dei sha kita ki tourist ne ki nongwan buhai shnong shane. Lada kum kine ki jaitbynriew, lada ki don hangne ka jylla, ki long kum kita ki kup snieh langbrot. Shane ki pyni ïa ngi da kawei ka lynti, hynrei ka jinglong ka jong ki ka don da kawei ka lynti, ka jingthmu ka jong ki. Ïoh ka lah ban mih kano kano ka jingmynsaw ne kano kano ka jingshah pynsniew haba ïadei bad ki jaitbynriew bad ki imlang sahlang ka jong ngi. Te na ka liang ka HNYF hi ngi phah kyrwoh ba shai ba lada ka government kam lah hi ban shimti haba ïadei bad kane ka jingrung kyrthep jong kine ki briew, lada kam lah hi ban pyntreikam ïa ka MRSSA, ngim banse ngin hap ban shimti noh hi da lade. Ynda ngi la mih ngin sa ïa peit, lada ngi hap ban ïa tyngkhuh ïa u maw u dieng ruh ngin hap ban ïa tyngkhuh, lada ngi hap ban shah ïa u slap u leh ruh ngim banse ngi hap ban ïa leh ïa kaei kaba donkam. Khublei shibun. Ngi ai khublei ïa ka Police Department, ka SDRF, NDRF, bad kumjuh ruh ïa kito ki nongkiew lum kiba napoh ki thaiñ Jowai, kiba la wan ban ïadon bynta lang ha ka poh ka jingwad jong tourist naduh ka sngi kaba nyngkong. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih katkum ka jingtrei shitom ka jong ki, hynrei ki dang shah kynthoh na kawei ka bynta. Ta ka daw ka jinglong briew.